Balingkong ngashim yakani kalad banai kublei pi baro ki papet bat basngap yakani ka channel jong Good News TV ban ngashim yakani kalad banai kublei pi haga kyrteng ka bathyang tam ka jong try bat unong pan jongi U Jisu Khrist ngapan pau ya jing sngongu ka bakir pangru ya Good News TV bakala ai bental lem yanga hakani ka step jong kani ka por ban sam ya kubor ning Ka Ktien ka jong blei ngai kublei step kababha kabakmen ya pi baro ki parwinye ki bapet ya kani ka channel kaphang ya kabangakwa ya jingpuson lyngkot agani ka step jong kani ka por kalong U Blei ubanginye ulong blei bala banle ya ki bathamai ngalapin shong rim ya kani ka phang na ka kitab ka jong prophet Isaiah na ka lenong ka basaw pulai ka dakhat ka bakhat khandai Ki Ktien ki baong kumni hakmi ngan le ya ke ka bathamai hakmi ngan le ya ki bathamai bon siang ha ka jingim ka jonga bat ka jongpi ka wei na ka jing thrang bat ka jing angnut ka jongi kalong bangin yo opdiang ya ki bathamai ha ka jingim ka jongi ada dan teng jongi ki bapenon kam da ka mobile phone ki bala kamrim bon nangi ikwa ban yo opdiang da ka mobile ka ba kam thamai kani ka benta ha kani ka step jong kani ka por kaya thu ini shapang ka por jong ki khun Israel men ba ki don ha ka ri no way ha Babylon kani ka por ka ba tam na ka benta ka jingim ka jong ki ba de ha ka ba kum ka ta ka por ka ba tam U Blei ula krem ha prophet Isaiah ban a he ki ka kubor jong ka jingkermen ha padeng ka jingdu jingkermen ka ba ki don ha Babylon. Leng ba jong kani ka benta ha kani ka step. Na kwa bangin ya pet. Igi artali ki mat ki bakong sang. Ada kum ki bangit ha kani ka step. Ada kum ki khun ki jong blei. I kwa banyo pediang ki batmai. Kiran artali ki ba ni de banle. Ka baningkong. Ada kum ki bangit. I kwa banyo pediang ki batmai. Ka baningkong ka bangin ni de banle kalong. Ni de ban klet no ki barim haki wei ki kenthin ki bangangan bo kalong baki ki batmai ki nomja ka jingim ka jonga ba ka jongpi lemda ni klet no ki barim abaki khun Israel ki don hangne hari Babylon ki ken mau ya kata ka por hanmen barim ki ken mau ba kumno ba usim Babylon ula ke saudong la ke tawya ya ka Jerusalem ki ken mau ka por ka basi ka jingim jongi Hagaba une usim ula penjot ya kenong ba Jerusalem ula thang ya kenong ba dagading but kini ki khun Israel ki haba ki ken mau ya kata por ke barem kata ki jingja baro ki baca ke jingim ka penok mynsiem ki bat ka pendu jingkermen ki but deh ka ba khun kata ka por ba kimla ban ya chekmat age jingim ke jongki namar kani ka daw agar khot ke ba khat phla U Blei ong kumni wong wat kan mau shu ki ba menshwa lemni ki barim wat no berkat U Blei ai ke jingkermen ki khun Israel ba ki day ban klet no ki barim adi ki kwa ba ni opdiang ki batmai age jingim ke jongki abani pa ni ke Ktien ke jong Blei ikan mau yang apostle Paul ka Bible ke thu ini baka jingim ke jong apostle Paul ka de ke jingim ke bajo bale bo apostle Paul uman ke jingjob ke jingim ke jong ka daw ke bakrau ong upon ke city ke Philippi ka lanong ke balai ke dekat ke bakat lai ong kumni ong ko para bangay nga ngam nyo le de ubala bat andre ke ne ke we ngale da ke baklet no ki bashidian bat da ke bakne ki bashakman ki para mynsiem ki bakodor ki ba pet ki kubor ha ki step jong ki si dan shibon ba nangi ki ba kwa ki jinja ki batma ki bancha ki jingim jongi andai bon siem yem la banyo opdiang ki batma ka daw ka bakrau kolong namar ki don ki barim ki ba pendo chinkermen yang ab di bat ki ba pendo mynsiem yang ab di ki don shibon ki prio ha ki pertai ki bamla shiban ya chekmat age jingim jongi nama ki don ki barim ki bate ki bakhom ya ki jingmut je berkat ba de ka don no ke jonga ke jongpi ha ki step jonga ni ke si
Kani kalong kubor kerpang ya pi ki bapet ya kani ke channel jo Good News TV. Compare na kanu ka balang ka ba fifidan. Wala fempat nyai U Jisu Khrist. Kani ke step kani ke kubor ke khot ningkong ya ngam ba yen kani ke jaka ke bekentang. Ke khot ya pi lang baro. Ba dingi kwa ba le opdiang ki e ki batmai. Idon kaman klep no ya ki ki barim. Ke benta ke ba ar ba ke benta ke ba khado. Lada kum ki ba nyai ikwa banyo dia ni ki ki batmai ke chiyen ke baar ke ban kum ki banyet ni de ban le kalong ni de ban bo ke jing shania ke jongi tam ho blei kum ki banyet ni de ban shania tali ho blei abaki khon Israel ki ton ha Babylon ha prengka por jong ke ting chindo chi kemen kim don le ka wei ka la bat kalenti ban lai na ka kti ke jong kinong Babylon ha ka bakun Ki pai shu blei trong the Bible. Ki pai shu blei ba ki hinye. But ki la pai da ka do no ke trong ki baro. But blei ai ke chikular leng ba trong prophet Isaiah wong. Ngan pen long ka lenti ha ka ri klau ken. But ki wa ha ka ri ka ba kynja. Ha ka ba kut ong ka ktien ke trong blei. Ha ba ki la bo ke jing shania ka ba tali ke trong ki ho blei. Ki ka ba ki la ja. Ki la ma ye kamba ke ba pala ke chingim jogi kila mat ye ke ke ba thmai ke ba kim pa chuma menuru blei ong ngan le ke ba thmai nama pidon ye ke chingen ke ba skem hanga but ke ba cham ke tin ke chong blei o blei la say you see in Cyrus na ke hima med of Persia ula pendan kam yu ban belai ke kon Israel na ke ti jong ke nong jong ki nong shun but kilawan pa shala ke jong ka ri ke jong ki daga jinsu bada ke jingkeman ikan mau ha ka Bible spang tu kynthei ke badon ke jingpang misnam tu makat art di Islam kadi ke kynthei ke bla kentai ke ka ke imlang sala kadi ke kynthei ke ba ma ke jingim ke ba kodet ke jingim jongka ade ke we ke si ha ke bakala yo ke khubor ba U Jisu lawan ha po chong ka ka nomba law ma ke kynthei ke bla kentai ke ka ke imlang sala ke bakala le kalau shim ya kau ikan jam ke batmai, pada kata kalau ke klep no ikan ki berim ke bejang ke cium jongka, ke baar ke bakal kalau le kalau bo ikan jing shania ke bateli tang ho blei, pada ke bakal kalau le ong ke tium ke jong blei, kalau nyek ho blei, kalau shania ho blei, pada kalau ong ikan tium, tang bangan siok ta ikan jangkup ke jong Jisu Khrist, ngam sayo ikan cipen kia. Ke batmai kala jah ke jingim ke jong ke kynthei ke bapang misnam nama bagla bo ya ke jingim ke jongka tam ho blei agani ke step jong ke si habani sedang ke tayoru gom ki brio idan shibon ke jang angno ke jingim ke jong ban le ke batmai nakam da ke jingim ke jong shimen nam da ke ye ke sem ke jongi nakam da ke ri ke chat rio ban nakam da ke balang ada dana pleng jongi hakani ke step bon singi bo ike jing shania ki jong kani ke pertai bon singi shania halade ke jing jongi made habani shania halade ni feel no ke jing jongi banyo dian ki batma dari ni kwa banyo dian ki batmai de tam U Blei ubala ban ai hangi ki batmai estish kinong koren gelanon kashti ke baash kinong koren gelanong basan ke khot ke bakan niu gong bau baton U Khrist long jingthmu batmai ki barem baro kila duno hakmi ki long ki batmai agani ke step ke khubor ke khot yang ha pi compare ka benta ka kumno pi ton ke chim ke jongpi lesi pidang ki ke barem idang ki jong ke pertai ikwa bau blei untumai no ke chim ke jongi ani ke step nong pi ababi pai U Blei jong ka Bible U Blei untumai om tang ke chim ke jongpi shimen le dong U Blei baton bor U Blei bala untumai ke yen ke sem ke jongpi khnang ba ke yen ke jongpi ka long ke yen ke badam da ke jingso ba da ke chikmen to bleng ko khu pi baro ki ba pe mat snap ke ni ke channel jong Good News TV un ko khu ni abangi pule ni puson ke ni ke benta ke ktien ke jong blei ka ba pen ken mau ni ba U Blei u ba nga ba pini ne long U Blei u ba la ban le ki ba thmai na ka benta ke chim ke jong ba ke jongpi bla da don na preng jongpi Ibanan kami kat no ke jingwai ke berkerbang lem ke jing slow udan number 4 bangila bu hang tu atrai
pila ban call, pila ban phone how to number, khnang ban yo ban ai ke jing slot kerpang pi, ban ban yo ban bo ke jing duai ke kerpang na ke ta chompi. Tungan IT ke ke por kerpang an jing duai ke kerpang pi. Hakan ulu ke cakap ke pipi dan pandemic ke clear ke chompi, khnang ban yo ban duai kerpang na ke ta chompi. And IT ya ke step pada ke ski. Hagi jing duai tu ni duai. Ko pa jing bahab neng. Ni ayu ya meh ke step lingkong chong ke tayo. Bangi yo ban tei ke duan ban shikri ban mani ya ke kyrteng ke ba im ban ke tiang ke chong me. Ni wana ke step ken ra ban ayu ya meh. Ba madang ri pen im ya ke met ba ke mynsiem ke chongi. Ni ayu ya meh bangi yo ban puli ke ktien ke chong me ke step. Kabapen kan mau yangi, bamalong U Blei bakular yanga yangilang iwei. Ban ai hangi yaki kibatamai. Kan ran ngawan na kinika po ban duai kerpang na kinta mynsiem kibakoda kibapet ikinika channel Jong Good News TV. Compare ka bentang ka kumno ka kiki don na jingim jongki. Metip ya ka jingthmu ka kiki don na jingim jongki. Don le sinap teng jongki kibapet kan ran kibdang im ki kibarim jong kinika pertai. Ki badai kerso maka pop maka bor jangka pop kenra ki bom dan bor nala di kenan ban light lagi ki bor ki jong saitan ha ki step kenra na wani ke ban IT kerpang na ke bakun kita ki mynsiem ki bakodor ban ga dwai kerpang na kumta chong ki bakan nugu ke jaka ke bagi ki don ki wa di ke khmat ke chong me ko pa ban ga don ke chingkermen ban le ki batmai na kumta ke chingem ke chong ki ni IT ke sni baro ko we ha ke chingalam ke chong me Tolong mene unong yada unong sumari ni agalintiyan ki jongi agi gam ki jam ki jingtre ki jingta ki jongi banyan ma ki jingso bari ki jingkemen ki jongi agani ki step jong ki por diang ni ke bungu agani ke por aga kerte ki jong U Khrist ni ban ni dan ni ikini paro amen.